ke episode kabar pui gila ya keren Shapang ka scam jong COVID vaccine. Bana ke episode kabar pupra gila de batai pi Shapang ka jingyap jong kibriu kibla de ayu new vaccine. Bad menta hadin saus nem shiteng hadin ka jingwan jong ka klam coronavirus. Kilami ki Khubor ki badai shisha Shapang COVID vaccine. Balalap bauneo COVID vaccine udan ni kita ki side effects ki babonjat bad ki bama ki scientist ki doktor bad ki wede ki riu Shapang hakaleng ka perthai ki lalap menta babon ba ki brio hakaleng ka perthai ki shitom hadin bikladap ayunu vaccine bon ba ki brio ki bala ayunu vaccine ki yo ika jingpang thrombosis ki yo blood clots bad heart attack